Khublei kong ni. Dia mi no. Hai hynte. Hai. Te kamai de te sdang ka video da pynkyna i Brendel. Te bia ba da wan tai jamai bo ka nang man ka mas bakhraw di trai. Te kali i chi de bi chu thaw buchi. Kane a ryngkat buko bini ki chipro chnong ki chong. Te u thaw buchi ko i di tun palat Brendel, unu palat Brendel sni ka nang kantha. I kali chi de bi chu thaw Brendel buchi. Ka ju pynkyna i ya pakri de ka shinga. Ada chat ni ri chuma tun video ki dang wan ba bia kanya kri ya. Te i e chu comment ri hanya de he i kanya mah hanya miet hmian aju nu ko mah miet hmian u. Khublei kong ni. Dia mi no. Hai hynte. Hai. Te kali chu de bi thaw thaw buchi tang ma tang thaw buchi chentiar rong bai hai pha ka de bra bi. Ma hap reng lain kop da da bachi hi. Da da bachi hi. Da da. To hap chaw reng lain kop. Da bachi hi. Te tine kop thok sita man bakla. Thok sita. I bakla tine juk sita ai. Da bachim. Sem ya sem bes au sang. Dem no. Te i kali juk sita ai. Mana ka am unlimited service. On off by. Technology ne. Dep sita hai. Sita si. Te liang sa phrang pakna hai. Ati shum nyang mi. Dep chim ko. Te kine to. Dede buchi. Te ma kane to ka mang ha. Pit ne. Ma ka mang mere ka chura ti phrang kamera. Te hap reng lain kop bakla. Dang reng lain hi mo ti kan ne? He? Man boro hap reng lain ti kan ne? To, te ma du turu ko doi ti le. Du turu ko doi ya. Mana? Turu bachi. Turu bachi. Te de bachi boro bai. Khublei bai. Khublei bai. Kunta ko? Nongchong pdeng kunta ko? Ho. Tympoh bit he, hai ba hap reng lain, kri hi chipro. Te la sawar le te chunge chupo chupo kana hai. Ashi chiang hanya. Nyi wan buchi te mo, na chula kari la reng lain bi hi. Ashi chiang eh. Na ora reng lain kari nya ashi chiang shidit du. Te nya nget bi na, di bor di bor, nget tah video mo pakna i thaw buchi la de chulia bi ti thaw reng lain. Ha? Te ma ti le nang sawar ha, ka rong chukset ki nang pachling phrang ki. Te ma ini thaw buchi boro ki. De bachi hi. Oh. Chat ah hi thaw bachi, tang ma kop dang pachling ki, la de pachling ki chukset ki shiran don. Hai te yo mu fan tikna ai thaw ni chukset ki, to hai te man ya le phrang ki pachling. Ade pachling ki man chukset ki shi thaw don. Hai te une ma thaw buchi, te ka le chulu thu nu non. Ki dong kset hasa ya ya pakri he ka shinga. Ate kini ki nong service chi ho ha i hi, ki nong service chi, ka chu ki nong teng chi, kine boro i to ki chepro pati sara, kini achan chnong ka chnong Rangki ki le boro i. Te tu ne video man aku bai kyrpang shibo diam ha ka chnong pati sara, ki shitom man dang hamit ka shinga, haru he ka shinga bia. Te ma kset chepro ki ti kan ne. Ma bunu turu ko doi ya. Ti kan ne bunu turu ko doi hi. Bunu turu ko doi hi kanya man dam chepro chunget. I kene rukom kset chepro kanya rukom kset chepro hi man. Ma ya sawar si chukset hi. Man ju kwai man haju chin haju. Nget ne ka thaw ne dam ka ju. Man la sawar i thaw. Eh, ma sawar thaw. Kset kset hi. Oh, te sa thu hi ti kan ne man. Ma wui lu turu plak ne chunget chepro. Hai te ya ko doi lu turu. Ate khublei bai. Thank you. Rastom diam. Te tipa ai te nya halia bin shu thaw teng. Pakna hi hi shu thaw teng kanya teng ki kai chu man ya ya teng la he ka shinga. Achu pakna ri hi ki nong teng. Hi. Hello. Khublei i. Te tine mai thaw stak bos thaw stak dei. Ine man maklai dos i. Li dorniang, li chislang. Kine dine boro ki nongkrom. He diam hi nong boro hi. A khublei i shibo diam. I ki chap pati sara. Ai teban. Cha London. Rangki. Te to dia man i sha Bangla kane ka riti dustur i man la i bia i man cha chan chnong i. Kine ki chan chnong man ya po ki chi Arab prolog mo. Te i kine man to te ka du sha Bangla i kine ka riti dustur chong i ki pdeng. Te da hamit hanya la man specially de he ka shinga man ki nongteng to ka shnong Patisara. Da khublei shibun dem i, hama dine pynai i mia mia tubu, i mia mia kshaw teng ki da hamit shi lyngngoh shi lyngngoh leh shitom ki debo kaba ka de khublei i hi. Te tine a unu Chiang rangbah, bunu Chiang ju ïa share khublei Chiang. Hediam hi no, i cha Patisara. Da hamit hama pa lyngngoh leh shitom i chnong Patisara. Te shumba khlon i doh i ka man ïa teng hi tine ha ka sngi. Da ïa te hynpua khlon. I rniang. Ai te i wan. I tara ha Thlamon. Thlamon shi bro. Debo te ka bo. I hi kam shi 20 kg. 20 kg. Te khublei shibun dem i Chiang leh shitom mo. Te kai ong i te ku video man i pdeng man kane ka riti dustur man la ki bia cha chan chnong i man i poi. Chu ïarap ïa ka chan haba i ha ju ksoh kane ka riti dustur ha ju miat ka imlang sahlang ka jong. Te nia ka la chu lia ka ring i thaw buchi, chu la buchi, la dep te chu lia ka ring i te ka program ka bia ka dang sah. To kaba ka doh ka program dui dep biang ha, ka la dep toh ka por chu luwan. Ti ka la chu khriah luwan ni. Te la dine, te pynkan roh hi hi, kine ki jamai bubo dang photoshoot ki. Ai te unu doctor dang law katne. Ti ka la chu luwan chu pynkan ri ha luwan ni. Eh, দাদা। Khublei, ভালো আছেন? এখন আসছেন আপনি? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো এখন আমরা যাওয়ার বেলায় বিদায় দিব। তো সবাইকে কি বলবেন? Khublei. Khublei na? হ্যাঁ। Thank you so much. To i ka la chu luwan noi. Te kine ba, oi kine ki party kynthai dang ai ham. Brother. Eh, brother. Okay. Te chu pynkan ri i hi sha shon khat motor. Lai chu bro. Te kane ka thaw skiar ka. Une to famous diam u thaw tu na ka shnong Megatila. Kanya madam hiya no? Oh. Ke kia ma tu la ka madam comment. Di comment box. Te nia ba ka la chu luwan na. Man luwan te nia du lyngngoh chai tang ka chu lia pynkan i hi. Kine ki long la bo bia. Te ma kine baroh i. Luwan noh hi. Kanya sah ki bia dah hi. Fantastic. Fantastic. Heh? Oh, shitom ka sbiat thaw. Nia ba ma ha i bachat ma tu video man shitom sbiat hi thaw. Sbiat kani, man de kriu chupro. Nia ba chu luwan ka le. Pynkan ri i shi khat motor. Man kanya ryncheng na ka chnong. Phrang chu luwan pynkan ri hi. Te ka view tine ka point kanya. Te pa baroh ki la chundur ki phrang chu luwan ki. Adu party kynthai, party u tyrma. Ate bi kini ki dang wan ba bia. Khublei shibun don i mo. To, i la wan noh i. Te tine chu reng ah. Chu pynkan i hi ki dang wan ba bia. Excuse me, please. Hi, madam. How are you? Te ma ki shon baroh ki. Ai shon motor cha shon ki dang wan ba bia ma. Khreh la wan ki. Te pynkan i phrang chu luwan ah. Te nia ba tine chu pynkun ki video hi hi. Tang kane ka shichiang, kane ka sunset view. Te khublei shibun. Tata bye bye.